ka kanhun ki Nonghikai ki balapas ya ka meglia teacher eligibility test kila kentu ya ka sarkar jala ban Thung Pura kum ki Nonghikai ki ba onsiu tulop dak sarkar haba krem kila pathai khubor u convener jong ka kanhun ba belejet kala uloong ba ki kentu ya ka sarkar ban peniai klo ya ka kam khnang ba kan omdon kanu ka jingko ha ka jing trai kam hak ban Thung ya ki Nonghikai ki balapas ya ka exam Mtet kan punya start no ya kan ka rokom ban Thung ki Nonghikai haki government school baik badan hapoka state ke jongi namar bahkan ni ka advertisement kala apply kalau nadu ka advertisement bala apply kalau house long bakala sediat ban apply kalau photorik ban penpoi ki form berkumta ka namun ta ban display ka rejected list pat ko ang kumbah ndriu tarik wa August arjar out Henry pat kumba kala long mata nakadaw jung ni pandemic ka government ko ba in extend ya kata ka date ban display kata rejected list berkumju ya ka date ban penlong ya ke interview te haduk mentaru kala jendon kumbalai benai ka sarkaru kampat le halor kane te nak yang jungi ngi request na ka sarkar ba kan le halor kane ban pen start noi kane ka proses jongka ban penlong ke interview khana bakala ban Thung noi ki Nonghikai ki Pura kini school ba fair budan hapo kanjala khana bangi kum ki Nonghikai ki bala train bar ki bala pas ke Mtet bala train kumut ki bala pas kane ka DLED examination napo ki dayat ba fair bar kumjur ki dan ki ba pas kane ka NIUS exam kena bangit la ban chakri yaki kena school kum hakani kupor governmenta hakaba kini ki school barakai ki dunai ki Nonghikai te kala kata ka dong ka jingkir pa na kala yang jingi ya ka sarkar namar kum bakalong bai kini ki Mtet certificate jingi kalong valid arsnam tang arsnam ka taka validity juga ni ki Mtet certificate jingi bat kum bakalong menta ya ka certificate jingi la apply la kila ai ngi na ka DRT hapo u ama ya ka Mtet certificate na dus photo ujun ki pala ya ka ki nilayo ikan ki Mtet certificate jungi te kum bakal long menta kala ya kumba lai banai bakan ka Mtet certificate jungi kala ya kata ka validity jongka hendre show bakan ko ikan ki Mtet validity certificate ni ko ba sarkar kan penya no ya kata ka recruitment procedure na kum bakal long ru kidan na pedang jungi dia se kiba belapas kiba ko is jong kiru kila jan over age namar ka relaxation ka kum na ko government ka ai bakan day life hours nam nam taki general ba nam taki niki SC ST kan long life nyaw snam te show ba maki kin ko na kataka taka jinglong over age jong ki ko ba ka sarkar kan perkhat kan na kamanta jong kiru ki kilong kumba 10,000 san spah nyaw ko total vacancy bagi di kan total post kata ka syong kat kum ki SDSU ki namar ngangap day hapo SDSU Shillong tengok konstitusi SDSU Shillong berarti beri fungsi nompo SDSU kila ban batagi ki don kini ki kumba kala ya menta ki don kini school kila khang kada kuntu kila katuk ane bana hende par ki school ki situ bakin ki khana ki don kam kata ke education tikum ta kila penya ada kene ke online classes haki school ba fair tengi i kumike kot kubor ki ba menta ngai i ba ki don ki kimi kepala isi ki ut halor kene ki online classes bakal jing bambiang jungki bakal okni kumtai nyemla bengin beliam ba ong badai nak kajing bomlong efektif ki Nonghikai kawingan ong bifi kala ban lese kade nak kajing duna juki Nonghikai kini school ba kinumla ban penlong efektif huduk kata bakin chakri katne ki khna namar ba kadan ke badan haki baki duna kadan ke badan tenak liang jungi ngiko bangin kentu kan ka sarkar ba kan pai halor kan ke jing baki khna school ba kumju ki pa ki kendu ba kumju ki Nonghikai ki behikai ki kendu ba kan Thung kam ada kibala long ibet kiban long kita ki assistant teacher khnang bag mangiru ngila ban sak ai kata ka service jongi kata jing sakri jongi khnang bingila ban penlong ba kan online classes ne kan ka rukom ban pelong ki classes kalong ka balong efektif kan khnang bangiru da ka jing long train ki jongi kino ki training bingila yo ana po dia na po diet jongi ngila ban ai kan jing sakri ki bok khambha na mata ki Nonghikai na mata ki khna school ka balong ka ka ba bahan na mata ka state jongi barakoi haba benrap lang uba Sylvester Mautho uloong habai dei bat kari bhoi kimpat tip satia katno ki kam ki balai namar ki dangdon ki ban sasong thai ru uloong ru bagi bos sarkar ki lap pentep bakin sawat lut chwa katno tuli ki dan boro bat hadien kata kin sa pentep khnang banyo le lang ha ka ju ko por boro na kaliang jungi ngi na kamliang jungi ki Nonghikai ki beladap ya ga DLED na ga BEd ki beladap ru ki Mtet ni request kanya government subhaban ban penkloy no ya kini ke recruitment namar bentangi sa stang ke personal interview la ada upload bar khot la ada yak Mtet la ada upload ban apply la ada upload you ban le ki jingpha jongka hre
hadu mata ki empat kandak ya ke personal interview tengi kerpat ya ke sarkar ban kandak na ya ke personal interview nomor bai kiwi ki posu ki penlong ki personal interview bun teli ki Jakarta tengi kerpat bai ya ka ni ka posu subha ba penlong na ya ke personal interview kenang ba kandong gajing sup ya baro kenang ba ki Nonghikai jongi ki bala pasisha ki bala adep sha ki qualification ki la biang tekin yo no kan ban hikai ya kini ki post bala like bala pelat government ki syong kum ka jing pelat jong ki SDSEO nomor don ki SDSEO ki pelat ki post kum hasilong hendai kum hapo nongpo hari boy district kan kim pelat ki biathu kan no teli ki don ki vacancy da ngilai ekran ba SDSEO yong ba ngimpat la ban ong hadu kan no nomor ba ki mut ban recruit non ni kini ki post ki ban syong thaj kini ki benai ki badang don hapreng kene ka recruitment ta kadau ki empat la ba ki ong ba ki empat la ban ai ya exact number kan no teli ki like post